Ka Elaka Wahlong Sodachip kaba hap ha Sohra Civil Subdivision, East Khasi Hills District, ha ka jingïalam jong u Acting Sordar Bah T Wahlang bad ka Executive, mynta ka sngi 18 tarik u bnai ba 4, 2020, ka la ïoh ban sam jingïarap da u khaw ïa ar tylli ki dong. Kata ka dong Ringur, 30 tylli ki longïing, bad ka dong Mawthang, 108 tylli ki longïing. Bad kaba sah ka long ka dong Bairong bad Mawbang, ba kin sa sam ha kine ki sngi ban wan. U Acting Sordar u la ai khublei ruh ïa u MLA ka Shella Constituency, u Bah Balajied Synrem, uba la ai da u khaw, bad khamtam ka jingkhublei ïa kito kiba don miet ning mawshun ha ka Elaka, kum i Bah Jrop Sing Nongkhlaw, i Bah H Thabah, Bah Sutish Jurong, bad i Kong P Kharbamon, kiba la noh kylluid mynsiem ïa ka Elaka hi baroh kawei. Te to mynta ngin sngap ïa ka khubor ba bniah ne ka jingkren jong i Acting Sordar. Nyngkong eh nga sngew ban ainguh ïa U Blei Nongbuh Nongthaw uba la ri la sumar bad ïa uba la pynlah biang ïa ngi sa shisien ban ïadon kumne wat hapdeng kane ka jingjynjar ha ka jingïadei bad ka jingmad jong ka ri bad kane ka state na ka bynta jong u jingpang corona. Nga sngew ban ai khublei ruh na ka bynta jong kine ki volunteer jong kane ka dong Ringur kiba hap hapoh ka Elaka Wahlong Sodachip. Nga ai khublei ïa baroh ki rangbah, ki nongshong shnong bad baroh kat kiba ïapeit lyngba kane ka message kaba nga phah sha phi. Nga ai khublei ruh na ka bynta jong u MLA ba don burom jong ngi, u Bah Balajied Synrem, uba la noh synñiang da u khaw, bad nga pynpaw ruh ïa ka jingai khublei kaba kyrpang na ka bynta jong kito kiba don ïa ka mining lease ha kane ka Elaka ka jong ngi. Kata kiba la ïa noh synñiang da u khaw, bad kata ka long u Bah Jrop Sing Nongkhlaw, u Bah H Thabah uba ngi ju khot ïa u Bah Lit Thabah, u Bah Sutish Jurong bad i Kong Paris Kharbamon, kiba la kloi ban ïa noh synñiang lang hadien ka jingkyrpad ka jong ngi kum ka shnong na ka bynta ban ïoh ban ïarap ïa ki nongshong shnong kiba donkam kyrkieh ïa ka jingïarap ha kaba kum kane ka por. Te tang kane kawei nga sngew ban kyrpad ïa phi ki para nongshong shnong ha kane ka dong Ringur, lehse ngim lah ïa ka ban sam haduh ba kin da ïa biang, hynrei kane ka long tang ka jingïarap na ka bynta kaba kum kane ka por. Bad sa kawei nga appeal sha phi, sngewbha kum ha kane ka por bud ryntih ïa ki aiñ ïa kiba na ka liang jong ka sorkar ka la pynmih bad na ka liang jong ka tnat ka koit ka khiah ka la bthah ïa phi. Ai ba kane kan long ka jingïarap na ka bynta ka jingeh ka jong phi ha ka jingïadei bad ka marbam mardih. Bad na ka liang jong ka Executive Committee ngi kular ba nangne shakhmat lada ngin dang wad ïa ki lad ki lynti, lada ngi dang ïoh lane wat na ka liang jong ka hima ruh ngin sa pynkhreh ïa ki lad jingïarap lada kane ka jingkhang dam ka dang don, khnang ba ngin lah ban ïada ïa ka jingsaphriang jong une u jingpang. Te shuwa ïa kaba ngan pynkut noh, nga sngew ban kyrpad ïa phi baroh ki nongshong shnong, to ngin ïa duwai lang na ka bynta ka ri, na ka bynta ka state, na ka bynta jong kito baroh kiba ngat ha une u khñiang jingpang, ba U Blei un don ryngkat bad ki ïa kaba kin ïoh biang ïa ka met kaba koit kaba khiah. Bad kumjuh ruh kyrpang eh na ka bynta jong phi baroh katto ki ïadon ha kane ka por. Te kum ka dak kaba ngan aiti noh ïa une u khaw sha kane ka dong Ringur kaba hap hapoh ka Elaka Wahlong Sodachip, nga kyrpad ïa u volunteer na kane ka dong un wan sha khmat. Nga aiti noh ïa une u khaw sha ki volunteer jong kane ka dong Ringur ba kin sam na ka bynta jong kito ki longïing kiba donkam ban ïoh kum ka jingïarap na ka bynta kane ka por kaba hiran bad ka por kaba kyrduh, namar ha kane ka shnong jong ngi don shibun ki longïing baduk kiba hap ban bylla mynsngi bad kiba bam noh mynmiet. Te tang katne, khublei, U Blei ka jingsuk un don ryngkat bad phi ha kaba kum kane ka por kaba ngi mad ïa kaba kum kane.